Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Kasenra Jowai hakakat waiterik ubna jemang arajar arpway kalarai ban kangkerdep shwa shipor ya baro kidukan kibaha mapok kecingpet jongka kumjuru ya ka yosenra kabadan ha Jowai. Ya kani garai la shim hadir malapelong ya ka jingyalang lingba ka online bat kani ka jingkang kan trekam nadu menta kasngi tat hadu balasong perkat biang da kumway. U Presiden Kasenra Jowai uba OR Shalam uliyatho baga jingkang kerdep kan long nado na madan dat lawakor stanwar madan siat thong madan chat sukra stan umulong madan kenyakat stan changpung madan musafir hadu stan indika uliyatho bahadin baka Bor District jangka West Jentia Hills kalawengno ya ka jing penjari weekend lockdown ban yada na ka jingpor state u kunyang jingpang COVID-19 la sakhi baki nongde nong thet kilawan da upat bhor ban wan thet wan pet hayo hahat klam da bot shu ya ki kendon yada COVID-19. Kajang petip sa pi kipat bak barok ki badan mentah ha kayau ki ba dan kajeng ya kamai jakpok ha ki jaka jong kesenraj wai lang ba ka online meeting ka bang ya penlong bat ki member jong ka ngila sim garai ban khang kerdep ya barok ki dukan ki badan ha ki jaka jong kesenraj wai nado nadat lokor hodo badan setong badan cha sukra badan kenyakat bat musafir bat hado kastan indika tai yakini kidukan la ai hukum yaki bakin kangkerdep nado mata kasngi tat hado bakin yo da kwe pat ka hukum ka batamai kani ka rai da ka bamanse nambar bangi shem ba ka jingpang hi imat ka wan hi lengba ki nong de nong thet bat ki nong de nong thet hayo mo siang namar ba tang supli ya kidukan ki nong thet ki la wan dok pai bhur kala kani ka wan ra ya ki jingma namar bang ne virus udan baik ha kitu kijaka ke baya bon kinong thet kinong nong jengman jong ka ne ka parthai ka bamta ngi ba unne virus bawan ha ka ne ka seng ba ar ulong ba serkai bat ha ka jo ka por ngagar pat ya ka district administration kidai ban perkhat nia mangim dai ban khang ya ki yo ki hatang ha po ka so po ka so jiwai perkhat ro senong kandong namar ba ka jingpang ngai ba ka kata kampon sakitai nong kandong haka jo ko da kaman seng ko bakyang karpat sunga bah pakat pania bat keli pania na kinong yalam sinong hakelang ki sinong na ka banta kajing roy stet jong nu knyang haki than haki jaka ki beper bat haka jo ko na kaliang jong kasana juai ngi kafa ya baro ki nong di kebadan haki jaka jong kasana juai bat ki bamde haka jaka jong kasana juai ro ki basong dukan hayo yo mo siang hakeno kino ki yo ki dai bandai ai ya ka vaksin haki center ki badan haki jan kita kasong sa joki ya kani ka kriterium ki badan hang ni hapo dulong ngin pendan kambai na ka banta kani ka problem ka ba kani ka krisis ka badan menta pat ya to ki bayak subat ni ai bakin pendan kam ha ka te ka badan hakim musniang ti ha ka jing dai bat kani ki trayeng ki dai ban pentip sa ka office jong ka sana juai bat ha ka jo ko por Saka district administration kan iPad ka direction ya ka municipal bakin penkoj ya ka jaka thang swaban penkoj swaban thang bat kumjo ro ban penkoj ya ka hading balada haka jo kapor ngakarpat ya kirang ba sinong ki ha sinong ki badan hapo sinong juai bat penia ya ka ni ka jing state jong ne khunyang jeng pang ha ka ni ka sor bai ka jongi tongin ni trailang na ka bata bagin ni suk lang bangin ni sat ya kia kumba ong ka ktin ka ba blai ong unirap ya gitu kiba yarap yadade God, pray God will help those who help themselves.